kublai yafi boro daga singi kabalang ka ai kane ka singi boram jong ka diem fna bokhoi ban nga ko ban kar paji phi ban duai na ban daga jinja thai jong ban sim jong I pa jonga bala khlad munta khat sansna munshwa kublai shibon ba phin kan mau yi ha ka jing duai jong phi u Paulus bokhoi aga shitti jong sha ki kalatia kalana ga bandri do khat khatsa uang kumni nga hi yaladi nganlam kop sarong lai tang ya ka diemfana jungutra jungiu Jesus Christ dau ula yap sanar ka berthe yanga padmanga yaga perthe bai kane ga diga jingmut bashisha jongane ga singi borom ta ga singi Jisu daga ba yap halo diemfana ula panimingi ngelayo jingmap jungki pop jungi kataga mon habangi yui ke diemfana habangi tai ke dat diemfana ngap kan mau ngelayo free ig jingmap jungki pop ban haga jugurukom ngiru ngihap ai free ya jingmap ya kiwi nginde ban klet kane but Paulus hi haga sitti baning kong jungu shaki korin kalanong baning kong the court khat prater u pankan mau biang ingi kane uang ka khubor jong ka dinfna ka long ka jing bil tasam ha kiban jot dre hanga kibala ma je ka jing panim ka long ka bor jong uble pet don give parkhal uble jungi la ya halo dinfna bale mutangi sungtu bale but Jisu hi ula bata yang isapang gane tangi pecha ka gospel kat kum Yohanes kalanong khat ar the khat lai pu ar Jisu dong gumne anda la kentu yang na kendo ngan sa kring ya kibriu boro shanga khaba ong ya kane ula kdo ya ka jajing ya ba on sa sha bai jingmut bakrau but mangi man ka por bangi pe ya ke dim phana chung Jisu ngin kan mau pangirung hap bur ya nuksa jung ulama itu ki nong shon kita ki bala sepan ya be ulama be ki ata kalimat bun jingmut bangi pe ya ke dim phana ngin ban nyap kan mau ya ki ne ki bor khoi baru ble baru bor pa baru khon baru